Ha ka Tungba Suraksha Parishad KSP, ka seng ki Hindu ka la dawa bad ai por 10 sngi ïa ka sorkar Meghalaya ba kan plie biang noh ïa ka krem Mawjymbuin na ka bynta ka jingleh niam ki Hindu. Kane ka seng ka la byrngem ruh ban pakhang ïa baroh ki surok ba kongsan kiba wan sha Meghalaya ba kynthup ïa ka Jorabat ba marjan ka Guwahati, lada kane ka jingdawa jong ki kam urlong hashwa ka Christmas. Ka kynrum kynram halor ka krem Mawjymbuin ha Mawsynram kaba jngai kumba 60 kilometer na Shillong ka la ïaid mynta la katto katne bnai. Kane ka krem ka don ïa u mawshun uba ki Hindu ki ngeit ba u dei u blei Shiva. Hynrei naduh ka 6 tarik u Nailar 2024, ka Dorbar Shnong ka Mawsynram ka la khang ïa ka jingleh niam hapoh kane ka krem da kaba kdew ïa ki daw bapher bapher. Kane ka kam ka la poi ruh sha ka ïing bishar jong ka ïing kashari Meghalaya High Court kaba la btah ïa ka sorkar jylla ba kan ïakren bad ki kynhun bapher bapher ha kaban ïa pynbeit ïa kane ka kam. Wat hapdeng kane u President ka KSP u Satya Ranjit Bora u la kam ba ka sorkar kam shym la leh ei ei ïa kane ka kam. Haba dawa ban plie biang ïa ki jingleh niam ki Hindu ha kane ka jaka, u la dawa ïa ka sorkar jylla ban khanglad ïa kino kino ki kam ki bym ïahap ha sawdong jong kane ka krem. U Satya u la kynthoh ruh ïa ka sorkar halor ka jingbymlarkam bad ka jingbymshimkhia ïa kane ka kam, haba kynnoh ïa ki bor ka sorkar kynthup ïa ka Deputy Commissioner bad Superintendent of Police ba ki khlem pyndep ïa ka kamram. Ka KSP ka la byrngem ban pakhang lynti ïa ki surok ba kongsan kiba wan sha Meghalaya ba kynthup ïa ka Jorabat, Guwahati, Paikan, Goalpara, lada ym plie noh ïa kane ka krem ban leh niam ki paid Hindu hapoh ka por ba la buh. U la ong ba lada mih kino kino ki huri hura, ka sorkar jylla kan hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh.